Nangit kemba pi bagi yang jong fi dan ha ka met ka bakot ka bakia. But ngai ko be fi barwa kerteng ba thiang tam jong try no per im jong you Jesus Christ. Ha ka ni ka video ngan ju shim kindat bor ban kran chopang badan ki brio ki ba object ya kata ka omnipresence character ka jong blei. Da ka ba ke penengkam ki Bible verse na ka Bible. But nga ha ka ni video ngan jubab pi kini ki jing kini ki objection ki ba mi. Dakabangan Aishwa yeka definition kamot kumno omnipresence. Abang kamot kumno abang ang bleu long omnipresence. Haga katin kasi yun. Omnipresence kamot ublei ulong ubadab lanu badan haki jaka baro. God is everywhere. Sum labaw ni daka space like kumanta mangaran po sa orang amlab dan ka jaka porpo shilong. Hindi ublei udan hang nero, udan hang tero. Siyang baw ni uda ka space, udan na kijaka baro. Bagagting ka jong blei, nakasang ka ba si spotlight kunday, ngalangan pulis siya fi, nakot ka ba nyaw do si po, ka ba Krishan, ikan ka doctrines, jong ka jinglong ka jong blei, kaong kumni. Ngan puli kaong kumni. Nakasang ka ba si spotlight kunday. Siya nungan late na umansim jome, lanin siya nungan petri na kamat jome, ladangan kiyo siya nang medan hangta. Ladangan siang nila ka jengkia hanyamra hakmi medan hangta. Ladangan shim yikitap niyang mestep bangan syong hakibakot kaduriyaw warang ta kikti jome kanya lam yenga bagakti kamon jome kan bat yenga katagday ka bangi pilakting ka jong blay nakadi ka sam. Whether shall I go from thy spirit or whether shall I flee from thy presence? If I ascend up into heaven, thou art there. If I make my bed in hell, behold, thou art there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost part of the sea, even there shall thy hand lead me, and thy right hand shall hold me. There is no escape from him. Nginom light na ublay. There is no escape. Kanamdan kanon ka escape na ublay. Hagebede bat ubaman. But kamdon ka nono ka jing penyaklan. No separations ya ubahokro na ulay. Balawan pinsay kini haki adal lagi benta ka banengkong nakaliang habangin pet nakaliang ka bor ka jong oblay kabang I baga bor ka jong oblay kadon haki jaka baro. Nalapen pau I ka bor jong oblay haki jaka baro everywhere. But ni gani baka pau haki bade bak jing tau ka jong oblay creation bang iru haka providence ke jong blai ka blai u control u penyat ya ki baro bangan puli gani na ke Hebrew kalnong ka baningkong ka dekot ka balai ka bade bat ka bor ka jong blai ka balapen pau ha ki baro Hebrew iwe ka balai ka ongkum ne ubahaba ulong ka jingking shan ka boram jongu bat ka dorhi ka jinglong tandra jongu bat uba kirshan ki baro dakakti ka bor jongu hakaba ulal pelong ka jingpen ko ki pop ula shong ka ti ka mon jong tau ba krautam shajong pi ti bentai ba ong ba uba kirshan ki baro upholding all things by the word of his power. Hagi ba lapan pau nilapan pensisya ya gani dakabang iba ya ka bor ka jong blay his power which is everywhere ka ba pau as appears in creation so kaya blay bagajing taga jong blay baka providence ka jong blay open yai o control o sustain ya ki baro baga baar laban pensisya ya ka omnipresence kata ka jing don ka jong blay ka jaga baro omdete na ka bor ka jong blay hindi day daka knowledge kata ka jing tip ka jong blay na ka Hebrew hi kalong basaw ka kalai ka ongkom ni ba don ka jing tao ka ba klempao kamat jong u hindi ki baro ki long lingkhuit ba ki ba pao presya haki kamat jong u bat uba ngiya don kam don ka jing tao ka ba klempao ha kamat jong u. Neither is there any creature that is not manifest in his sight, but all things are naked and opened unto the eyes of him with whom we have to do. Kaprobab ko lang kasan
เขาก็บลายก็องบา the eyes of the Lord are in every place ก็ขมัดก็จงตรายก็ดอนฮากิจักาบรอก็ behold ยาก็จึงบัมมันบัดยก็บา beholding the evil and the good ก็ตากได้ก็บังอินก็ proverb คัสันก็ได้คอดก็บลายชัวบังอินเนี่ยปอยชากิบันจูบาบให้ก็ได้เป็นตัวก็ objection งั้นชัวบันเป็นอีพีบังอินเนี่ย consider ที่กันนี่ก็ presence ก็จงเลยให้ก็ตัวกันนี่ก็linti ก็เป็นกองnhư y ba cái chính don kat cái jong blei kam dei cái ba how done everywhere done cái jaka bro tambakar kom done cái jong blei cái pair na koi cái benta shakoi cái benta like kuma kanuksa kuma habneng cái chính don kat cái jong blei kalong glorious yong ka glorious presence cái jong blei ha ka ba blei pen pau chapang yela de display himself uai ulong ha ki angel happening nanta ka don ru kata ka powerful lani ka providential presence ka jong blei ka bo blei open pau shaki jing thao ki jong u kumbang implement ka hebrew iway lai ka don ru kata ka gracious presence ka jong blei ha ka ba blei kumno open i ha ke bedai but ka presence ka jong u but ki breu ki jong u ha ka ba u regenerate hathuma yangi nanta open kentang yangi nanta u comfort yangi but u kurkhuru yangi kata dia gracious presence ke jong blei badai baki brew ke jong kadan ru kata ka wrathful presence ke jong blei kata ka jingdon ka jong blei ka wrathful presence ka jingdon ka jong blei ka ban pawi ke jing bitar ka jong u bai kan ingi hadu jok ding wrathful presence of God in hell ha ka ba blei wan ra ya ka jing bishar ba ka punishment ya uta ubamman kasam ka shi spotlight pa kundai thua fra ka ong ba wat langan kius ki beneng burden hangta wat langan siang ni ka juntia hanyamra hangta meru medon but ka kita jiman pau ka long ka ba arway ka da ka fra ka pen pau ya ka ba kom kani ya kata ka wrathful presence ka jong oblay arway ka fra ka ong kom ni Henry ya kita kiba shifting, bari kiba mengej, bari kiba ijuli, bari kiba peniam, bari kita bakret, bari kita kiba aksud, bari kiba money betau, bari kita barok belam ler, ka benta jongkil long ha kata ka pung, ya ka batang na kading, badau kendok, ka balong kata ka jingyap ka ba ar. So ngi kadang ka glorious presence of Blei happening, ngi kadang kata ka powerful and providential presence ka jong Blei, ka ba don bat barok ki jing tau ka jong Blei, all of his creations. Kalau ka gracious presence ka jong blei bat ki breu ka jong ka boleh regenerating i ka boleh comforting i ka boleh sanctifying i ka boleh kurkuying i kalau ka wrathful presence ka jong blei ka boleh inflict ka punishment ha u bamman ti kum tangi i ba ka san ka shispa ale kundai mo kong play mene ka jisdang ka pen pau ba particularly ya kane ka presence ka jong blei la express fully hai ke bedai bat kane la pen pau pura hai ke bedai ba kane ka presence ka jong blei ka omnipresence ka jong blei ha ka sam ka ba shispa lai pau kandai hadin bangal ban ye pe ye kitiki mat ki bashakmat ha bedai ba ka jingmot jongka bagi tu ki kom yo i lani ki kom consider kom nyo ge jungi in different ways sekil di ba pair ha bangi kran ni ka presence ni ka jinron kat ka jong blei menlang ni jubab no ha ke de ba ni objection ya kata ka omnipresence ka jong blei tala judan barobot ha ka feel jong ka theology but akani ka jingi kristan ge jungi la ka long nakot na bar kaba jumi barobor hake bedai bat ka jing object iya kani ka omnipresence ka jong blei haka ba ki ong ba ki shim na ka genesis long ba saw da ka andri ka ong ba ukan ula petno na kata ka jing don kat ka jong utrai tangan puli ka ong kom ne saw Kadandri ka tinga jong blei ka ong kom ne ka pareng kom ne and Cain went out from the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Sao country, kata kasih pada kaum ni. Kum tahu kan ula late no nak kamat utrai, ba ula shongdu aga re not Japang bingi naga keper Eden. Okay, went out from the presence of the Lord. But kiwan raro no Jonah kalong ka beningkong dekat ka balai ka baong ba ujona ro uphet
na kata ka jingdorang kat ka jong utrai kong kumne. But Jonah rose up to flee unto Tarshish from the presence of the Lord. Kumnung jingjubab yakini ka objection. Habaga Bible ka pen pau shingi kumni bo okay lana uka you pet na ka jingdorang kat ka jong utrai lani u Jonah ulalit no sa Tarshish ula pet no na kata ka jingdorang kat ka jong utrai. Kam kren lani kam pen ba U Blei umdan ki jaga baro. Henry hagebedei ba ukain usu petno na ka jaka jong ka jingmani when from the place of worship habaka babel ka address komne kamut ban ong ba ukain upet na ka jingdorang kat ka jong Blei. In a sense like kamut ula ban pet na ka jingdorang kat ka jong Blei. Ba pet na ka jingdorang kat ka jong Blei kamut bangin penkut no nong ba lala ula ban pet na ka jingdorang kat ka jong Blei kamut U Blei don hai ka jaga baro. Kamut kum ta habaka babel ka ong habu kan upet no na ka presence ka jong Blei kamut ukan upet no na ka jaka jong ka jing money. Hakaba kata ka gracious presence ka jong U Blei la pen pao. Alaba u Jonah u Pedro na ka jingdorang kat ka jong Blei kamut ba U Blei don hai ka jaka baro. Nama u Jonah ulam pet na ka jingdorang kat ka jong Blei kabumut u Jonah u pet no na ka service ka jong U Blei fleeing from the service of God. Sukumta ban shu foolishly de ka jingbe ban shu pun kut no habang ipuli gini gidi khat Bible ban ong ba U Blei odei U Blei bom don ki jaga pro nama ba gini gidi anu ki ka Bible ki pet na ka jingdorang kat ka jong Blei ka dei ka ba shu pun kut klem da per khat ba ya ka jingmot jong ka text. Walau Jonah pet no na ka jingdorang kat ka jong Blei ba fina puli ka kitab yung Jonah ngi iba Shen u shem no ba U Blei udon hagi jaga baro ula ban ye kendu ye u haduriau bakru harengkyo so uni U Blei ubangi shakri kamdan ganu ka libet badu bakaway nakapop ka ba U Blei u chats persya ki Israel kali na maki limit yaw ta ubakho jong kari Israel nakasam ka banyo pra ba supoy ngi iya kata kamdon kanu ka crisis ba U Blei jongi kamdon ka jaka ka ba ri na uro baro ki ege ba kilong lungkhoi ba U Blei kilong ba paupen rengkau hakmat jong U Blei ka Hebrew ka basaw khalai kong neither is there any creatures that is not manifest in his sight but all things are naked and open into the eyes of him with whom we have to do. So, but conclude benta. So, kani ka objection na kibadai ba ka omnipresence ka jong Blei na ka puli ka Jesus ka basaw ka kan riu but na Jonah ka long ka balai complain ba kini ki anu ki ki pet na ka jingdorang ka jong Blei ba ka ba penkut ba long ba Blei la kilaun pet na ka jingdorang ka jong Blei umdan na ki jaga baro. Hendai ka jingmot jo kini ka arti kita kesemot ba ukai upet na ka jaga jong ka jingmai ni feeling from place to worship haka ba ka gracious person ka jong Blei kadan hang ta lapan pahong ta ba Jonah upet no na kata ka service of God kata ka Blei ula pa ye u he was fleeing from the service of God. Nakata ka ba Blei ula pa yu ba u de ban lenrei haba ko ngu U Blei i shen ba U Blei upen pau bo don ki jaga baro haka ba u ye kendu U Blei hadur yo but u ye kendu ro u ha po kendo so nia join lang ko ba join lang uno wai sam nakasam ka ba chispa lai bu kandai ka dekot ka ba ar hulai ba ka dekot ka ba ar pau sao ko ongkum ne to yet yanga a Blei ba to tip ye ka dorot jonga to tenju yanga ba to tip ye ki jingmot jonga ba to khmi la ka don hanga kalenti baman pa to lam yanga ha kalenti bam jukat la feel doubts and feel object ye ka omnipresence ka jong Blei ye ka ban ra ini khat Bible ne ka ting ka jong Blei phidang ka ban song thu ye ka jingmot ka jong ka
but piden kaman phaipat ban ong yet yaka dono janga tro nganam la ban limit yeme medon haki jaga baro me diplut yaki ki baro ban nu blei jong bible ubang shakri yu blei bodon haki jaga baro he is everywhere nimla ban read dak man jango nimla ban read so next man so ong kom ong loi sam yet jeng habu tip bo blei don ka jaga baro ong yet yaka dono janga yu kadon ka jing bom man hanga tu blei gut ko ifila ma ini video blengkot amen